Sisien pat nga ai kuble ye pi we pi baro ha kerteng ka pathiang tam ka jong no pen im jong yu Jesus Christ ka jingo ka buram ka long yu ble ye ka ba ulai alam yengi bad ai hangi ni ka step ka bathamai ni ai ngo uru yu ble ye ka ba uladon rangkat bat ngi lang ba jong ka met hi baro ka we bat ha ka ni ka por ka pementa ngin yo ye ka ni ka lat ban ngini puson na ka ktien ka jong ble Shipor, man sngap ayu ka ktien ka jong ble ka don man kran yengi de e ngan wan hakmat utrai kalong ka mat jong ka jinge puson ha ka ni ka step ka pementa de e ngan wan hakmat ka jong utrai ka jing keli ka ba kum ki banget ngi de ban keli yala de marway bat ngala ka ktien ka jong ble ka ba ngala jet ban pensyong nong rim ya ka jing puson ha ka ni ka step ka pementa ka long na ka kitab umika klanong ka ban riu ka khot ka ban riu ki ken tien ki ba ong kum ni de e ngan wan hakmat utrai bat bangan dem hakmat ublei ubah kli ngan wan hakmat jong u da ki jing ai ngu thang de ki khon masi ki ba shisnem bat kumang ong mini kamat bangini pusan ha ni ka step kalong de e ngen wan hakmat ka jong utrai umika ulong unong ya thu lupa jong ka rijuda ula kren ni kini kentien kom ka jing ya sat na ka banda ki khon ki jong ublei ki badon ha ni ka rijuda bat na kom da ki banget ki badon ha ni ke e ka panlong yu umika ban ya sat na ka banda jong ki madublei kalong namar baki briu ki badon hapo chong de ri kila klat ban ai ngu yu blei kila klat yu blei ye ki jing le bha ki jong u kila klat yu blei ye ki jing kor khu ki ba u ula the na ka banda ka jong ki kila klat ban pen sngo bha yu blei haba kila roi haki banta baro jong ka jing im ka jong ki haba kilar long ki briu ki ba kiu haki liang baro kladon gejing knyat ben gejing ban ben ki baduk ki bakurdu da ki bariu spa bat ki nong sen syar jong kani gari om tang kata hande ki nong sen syar bat ki lengdo jong kani gari kila lapan baklaru ia kar rukom nget ya ka jenget ke chong ki kham tam e ha ka baya dei bat kar kom mani blei ke chong ki kinong sen shar chong kan ni gari kim shan ya shu ru hau blei bat ki la le wat ye ki wei pat ke jeng yarap na ki wei pat ki blei ki ba la ban yada ya ka ta gari bat ke hima ke chong ki kum unong ye thu lupa udon ga jing sngo khia udon ga jing kit kli habo u i ye ka ni ga jing long ka chong ki bakila klek no i ki jing le bha ki chong play paro ki khon Israel na du ka por jong ki kpa tamen ki jong ki haba ki ju ki wan sha ban ai ngo yu blay ki jura rangkat bat ki kita ki jing kenya ai ngo thang ki jong ki haba ki lech ki temple da ki jing ki so ki banung kong jong ka jing trai jong ki lani da ki so ki banung kong jong ka jing ri jong ki ban ai ngu yu ble ye ki jing kur khu ki ba u ula the sai ha ka jing im ki jong ki am tang kata ki wan ra ro ki da ki jing ai knya ai ngu ka jong ki ba kin yo bat pen khod ro ya ka pop ka jong ki bandon kata ka atonement lani kata ka jing pen khod ya ka pop ka jong ki e ka ba ki la le nang ta pat ban yo ru e ka jing pen khia e ka jing pang ki jong ki wan ra e ta ki jing ai ngu thang ki jong ki hakmat ki jong play ban yo e kini ki paro kini ki rukom mani ki jong ki ha ki por ki ba man shwa hanrei ki nong juda pat haba ki wan hakmat ki jong play ki wan na ka man sim ka ba sarong ka man sim ka ba snowmeng ka man sim ka ba ki snow ba ki e baro ki long kumba ki long dei na mar ba ka jingla ka jong ki dei na mar ba ki le himaki ki wan hakmat ki jong play da ka man sim ka ba arsap
Ka jinglong ka ba ublay uisi ba. Bat sngow baharu ya ki bre ki badon ya ki bakum kata ka jinglong. Nuksa ngila wan yi ya ka jinglong jing em ga jong ha ka por ka ba kumnu ublay ukuntat ya ka jing kenya aingo thang ga jong ukan. Bat upediang ya ka jing kenya aingo ga jong abel. Namar ublay uyu ka do nut ke jong ki. Kum taru hakani ka por ki juda ki wan kamat jong play de kam sim ka basarong. Ka sim ka bo ublay uisi. Uhi ka sim ka jong ki pat usngusi ban pediang ni kita ki jeng aingo thang ke jong ki. De engin wan kamat ke jong uterai. Tungin keli yala di hakani ka step ka pamanta. Tungin yit yala di hatu ka jengwan ka jongi hakamat ka jong uterai hakani ka step ka pamanta. Bat haki por baro ka long ni em ka pen sngob ha yu ublay. Yangi iwi baro la pen he pen sana ka balang kristan. Ngila yo ro iki jing hikai ki bapura ki babet ki babiang na kaktien ka jong play ka ba kaktien ka jong play ka kwa yanga bat yangi kum ki banget bangi de banle. Ndray si ban ong makibabon hakini kisngi ki pamanta. Ngila longkum kini kinong juda. Hakaba ngila klet no yu blay. Ngila klet iki jingkurku ki jong blay. Bat ngila wan hakamat ka jong blay tang hakapor ka bangi don kam. Bat katkum ka jing don kam ki jongi. Katkum ka jing kwa ka jongi. Ngiwan hakamat ka jong blay da ka mensim jong ki jing sngaw sarong. Ka mensim ka ba ka mensim ka ba ngidon ya kata ka jing sngaw ka ba ngila. Eki baro kini ki jing la ki jongi. Ngiwan hakamat ka jong blay da ka jing long ka ba ublay sngaw ba yang ngikum ki bangi day bandon. Kani ka benta ka ba umika ukran hang ni kalong ka jing pen mau yang nga bat yang ngilang baro hakani ka step ka pamenta kum ki banget. Bangin yet bat ngin penbat yala jong ka jing im. Bat ban sngaw thu ro kum nu bangi day ban lej hakamat ka jong ublay. Let si hakajing ya lenti ka jong kum ki breu hakini ki sngi bat ki snam ki ba lej no ki bangi la no shadhen ngila lej hakamat ka jong ublay. Da ka mensim ka basarong da ka mensim ka bangi snobet snobiang ye ki baharok ki bangi ngile. Namar kata hakani ka step ka pamenta. Tungin keli yala di. Tungin yet yala ka jong ka jing em. Bat ngin keli ka ni ka jing keli da ngin ngan wan hakamat ka jong utarai. Ka jing keli ka bakum ki banget ngi de ban keli yala di. Hatu ngila juwan mo hakamat ka jong utarai da ka do not baro. Da ka mensim ka bak sngoret. Da ka mensim ka bak hut. Da ka mensim ka beshisha. Ublay ukwa yangi banwan hakamat ka jong da kini. Mengin don ka mensim ka bak sngoret. Ka mensim ka bak hut. Ka mensim ka beshisha. Da ka mensim ka bak sarong. Namar ublay uisi ka jing sarong. Bat ubishare ka jing im. Jong ki basarong. Bat ki bas ngomeng. Kashiti ka jong Petros ka benengkong jong Petros ka lanong ka basan ka dekot ka handriu ka kransya ya kata. Namar kata ka kubor hakani ka step ka pamenta. Ka bangi ngiyo banya puson lang ka long bakum ki banget to ngin keli yala di shimet. Hakani upor ya kani ka jing keli kumnu badda ngin wan hakamat ka jong play. Ublain kurkui kani kubor hakani ka step ka pamenta. Tungin let lang hakamat ka jong play. Haka jeng duai. Ajan jong mi blay kupa juk bahab neng. Kum ki khon ki jong mi ken rat ba iek ni wan hakamat ka jong mi hakani ka step jong ni sngi. Ban ai ngu ya mi ya ka bemela pli ngi kani ka lat ban sa ban sha skor ka tien ka jong mi. Ka bat pen ken mau yang ngi ken rat. Ka bakali yang ngi ken rat. Kum ki banget. Da ngin wan hakamat ka jong mi. Ka ken rat ka ba mi pen ka ba sngow pa ka ba mi sngow pa ken. Hikai yang ken rat namar kata pengila ban le ka mon ka jong mi. Pengila ban wan hakamat ka jong mi ken rat na du ka mensim ka jong mi. Na du ka do nut ka jong mi ba da ka mensim ka khot ka ba hok ken rat ba da ka mensim ka ba sngoret. Shim yang lang barok lang ba jong ni sngi hi barok ka wei. Ki kam ki bangi sadi ban pendap ken rat. Ya ka bangila ban wat ki khamat ka jong mi haki por barok. Sngow ya bangu jongi pediang ya ka kom maka kalong shim tiru ikani ka khubor bakan long shisha ka jingker siu thia ana kam da jongi iwi pi paro
Haketengu Jisu. Bolong ujuk henin mentawat syadu ki pom syukur. Hala kata. Amen.